Ngangit ba om don shu iway na pedeng jongi ki bom juyo asngaw syapang u Kim Jong-un bat ke North Korea. Walada ki persyang benburi eladena ke perthei ki don tang khandiat ki briu ki bayo ban lej kai syakane kari. Lada don kono ke por ba piyo asngaw ya ki kubor syapang kane kari. Kandai bet syapang ki jingberngem u presiden kari jongki. Banter misail ya ke Amerika, Korea, ni ya ke Japan. U Kim Jong-un u khanglut ya ki internet ki satellite TV channel banburi na ki nong North Korea syapang kumno bagi briu syabar na ke North Korea ki im. Kuat bagi briu jong u ban yoi bagi wei kiri ki lanang ki u syaprang. Namar ba ki briu hakane kiri ki don hapding ke jingduk ke bakraw. Ki don tang kato ke ne teli ki school, ki shopping mall, ki balabu tang kum ki museum, ban pen i haki kato kat ne ki tourist ba ke North Korea kadap ke biang bat galakiu syaprang. Kenong ba Pyongyang wat lada kedai kenong ba ke bahe baha pen ban ki kali hasurok ki duna. Namar ba ki briu kim kot bor ban thiet kali. U Kim Jong-un u khang persyaru ya ki kenthei ban phong jeans ki batait. Hooj wat ya ki shinrang ru u khang persya namar ba unget ba ki jeans ki dei ki dustur sep ngi. Kat baya lade pat u phong sut badeng tai. Na kata kadaw nyar mengin yoi ba ki kenthei samla ko North Korea kin phong jeans ne patlun jrong. Ki kenthei kimla bandon usnyu u bajrong hadu sengkai. Bat lada ki letam ya kata kin sasya pen shitom. Ki samla kenthei ne shinrang. Kimla ban airong ya usnyu jongki ne bandrot tatu. Lakhang persya yakin nong North Korea bakimbid da lelei ban buat ya kanem Hindu, Muslim, Kristan bat kiwei de bat lada lab yano ki babut yakin yam kiwei kin sasya penshitom da kajingyap. U Kim Jong-un u hukum ya ki briu jong u bakimde ban ngeng wadha kanem tenrai jong ki North Korea. Henry ulah hukum ya ki ban mane ya upait ukpa jong u bad upha bagin mane ya uru kumjo. Ulah hukum ban buo ya kadur upait kupa jong u bad kumjo ya kadur jong u baki de ban mane ya ki. Tangba wat lada ki jingberngem u Kim Jong-un ya ki nong North Korea bakim de ban mane ya ki wei pat ki belei. Jong ki jaj niam baper penban ujisu ula penpau ya lade haki nong North Korea bad kilanget ya u. Kim salia ban sya penyap na kebenta ujisu bat bun balai ki baladu no ya ke jing im jongki. Tang na kebenta ke jinget jongki ha ujisu Kris. Ki Kristan ki badon ha North Korea. Ki da nyaw kor baha ya ke Bible. Wat ada kim yo ya ki Bible bala syuprin ha ke dur jongki kot kum mangi Henry ki syubut ya ke Bible da kakti. Tong induai kerpang ya ki North Korea ki bahaban ya ilangba ya ke jingduk ke jingsya tngan badru ha ki jingsya sensyar. Khnang ba ublay unyarap ya ki bagin yo ya kabam kadi kababiang. Bagi kulung kena jongki kin om yap tngan bat kamtam ba ublay unyada ya ki babun kamtam ki bangen ki badon hapo ajong kene gari.